Hello perlong entang sengi ngansa pi pat ka video jonga kaba pin se yang menta kaba kham thuma siu kumno ban ai jingbam ya kisniang ban ai churu im ya kisniang te mentang sengi ngan pen ina ya fi ba kumno ba ngan ai te ngan sai thu ba ya fi kerteng jongu te lang pat nang ha kerteng jongu te sai batai lang pat na fi mo pet ba tao mentang ngan pen ya fi menta une chur sniang te pen ni sene une am usniang ni sene am bon u bam ha usniang jeng sene une te da ai kum te am da ai une chur sniang am te u bam ha une chur te de ra ban shen phi ha ban siu ai im kan lada phi shet kum te ong lada phi siu shet long long da bang usniang ra ban siu shet kum te pihak ban ai im den da usniang te Chua phi mut ban ayem te phi ban khai chua der ban da pom der da pom dai wan te ha ban khai ken marba ban khai ru kam der ka ba kalong ka basuk ha ban khai ru pen ngis na am te yau ne am te long ubon phang is ne ne chur sniang te chane ne ubon pha ne chur sniang te ubon pha dal ami kaliur kum ne am te ula mi be sibon ben ya lami kaliur kumne em lami sibon tas lami kaliur kumne le ang ti kamot long lami kaliur kumne kamot kumbangal depan iya phi kata sini to jabon te utoro mi bha par liur ya utoro mi asniang bha pam bha sniang te kumju ya ne ru sniang pam bha ni sne am umju do da ka jingam sniang sene sangi sne am ka than jing sene ka jingam sniang kamju do ra te kai ni yo bet ken ni yo bet sibon ben ni yo bet sibon ben tang ba long ni yo sibon ni yo ken ta ba ni yo pat ka ba set la ka jong bat ka ba ai im la ka jong te ni yo ka ba ngi set la ka jong ka ba ai im la ka jong te kum ta he ken bet ba te ni sene ju dikre ju sne jong sene tang ba long ni yo pat tang par liur kum ne ken da mentlang kum ne am ngumju ya re kum ya une u jur sniang da mentlang kum ne jaj unju khami re umi be tang per liur kum ne da mentlang rem lada umi makana ru ong lada umi makana ru te lada umi makana ru mentlang ru lada umi makana ru umi be tang per lada umi makana per tlang ru ong te umi tang balong dah than bat re long ula rip ula lengkot na ken dei ro bah lengkot na ken une am da liur kum to am da ula yo kum to te bah ken uding ru bah te menta ban long manga ba de phipan ngam yo ban pan iya phi uding bah namar ba ngam da yo uding bah namar ba ngasu kwa ban pen namar ba ngasu kwa ban su batai ya phi hakan ni ka video jonga namar ba ko kwa ban batai ya phi haka video jonga yo de chur sniang lani la phi dan sala sinong ru sngopa ban ya khai ne sa ayo sniang mar ba sniang ne ang ubam pha ya sniang ne am ulang dawai pha te ngasu batai ya phi ya dan sala sinong kum ne ja chur mar ba ngi sine am ubon pha te ngam da yo ra ban khai wa ha namar ba masih kwa tang ban batai ya phi ne chur sniang te ngar masih khai menta mut ban chu ai ga sniang kan te ya phi la se ya phi dan sala ki jong ki snong te so pha sa ban ya khan sa ya ai ga sniang kan mar sniang bam im heu ne tang ba der pat mo ba ban der mo prok ban ya set yo ne namar ba ne am ban phi set ne am long ro de ban set une am sahaban ai im kum to der ban da set der ban la no su khat bi yong ne te sa da ai im hosniang to bam pha te sene am ni bon pha ne da se dan sa kisnong jong phi gen kum de ja chusniang tang ba ngi sene am ngi khat yo ne daw so sa je tang ba phi pat to phi khat daw ai mo te la da phim pat anang ban la da phi anang
ban lada phi nang ban ais nya ngune te saya ai lada phi nang pan te saya thu yanga sa komen yanga hang ni hapo channel jonga te mar une ubam house niang pe pha ba ya phi ting ba phi ong ba usniang yo ne da ubam yo yap dem der ban da yap ndai da ubam ne te long uya ya lach ne kijing pang ba da jach te menta ka singi ngan pet ya phi kumno ban nia khet yo no chur sniang te menta ngan khet ta tang ba phi kumne une anda phi pet ha yo ne phi ong anda phi la ya pet yo ne phin sa ong ben usin tiu tang ba une de par usin tiu ne une de usin tiu de chur sniang tang ba ula long hiro thik kum sin tiu ula lại jan is rim jan ya sindriam bat u sintiu sinong kan tang ba long ude pat de ro sintiu pet pha yo phi pet ba ba yo phi ong yanga ani khat lu sintiu jong ki breu henrai une de re sintiu udai tang uchur sniang kamar ba ulong ba phe kum sintiu thik te mentang an pan ia phim ta ban khat yo ne te pet ha ban khat kum to phi yang une pan une ba ula kham he ne mal ba de ula kham yo une pat urit ne mal ba de ba yo de yo slap ha kre te saya pun tip phi nga kum no phi khat yo ne te pe banda khat yo de ka long ka ba sup pha khat te kum no phi khat ha la sinong yo ne te sa pan tip yo nga saya thu yo nga pe yo phim chan ya pe yo phi ong yo nga ba une ude usintiu ba long ran ais niang re ulang mau ne te lada phidan sala jaka te skopha saban ya khat ne sai ai lagi sniang maro de une ban bam sniang ban daya ubam mi kini ban la ki ke bar ban la jing pang war sniang te pet kum ne na khat tang kum to pet te tang pet ba kan ngas pen ia phi tang kan duk sa jong phi ya kan ne ka video ngas batai ya phi hang ni ha po video jong nga nama ya la se ya phi dan sala ki jong ki jaka ya phi la ban ai ki sniang nama ba de ro ban de ro sentiu udai tang chur sniang ne te ni saya kan duk pan ha ko ka video